Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Bah Commander Shangpliang uba dei u President jong ka HFU Hill Farmer Union u la leit ban ïakynduh ïa uwei na ki nongrep u Bah S D Lyngdoh na ka shnong Sutnga, East Jaintia Hills District. Uba la long uwei u nongtrei dewïong sha ka kam rep sohñiamtra, u la thung haduh 20,000 tylli ki sohñiamtra bad kiwei kiwei ruh ki jait diengsoh, local fruit bad kiwei kiwei ki jait diengsoh nabar state. Shuh shuh u Bah S D Lyngdoh u la ai jingmut ruh kumno ban thung ïa u sohñiamtra hapoh ka jylla Meghalaya. Na ka liang u President jong ki nongrep u Bah Commander Shangpliang ruh u la ai mynsiem lang ïa ki nongrep baroh ba kin ïasam lang ïa kane ka khubor sha kiwei kiwei ki para nongrep, namar kiba bun ki briew hapoh ka jylla Meghalaya ki dei ki nongrep. Te ka kyrteng jong nga, nga dei Bah Commander Shangpliang, nga dei u President jong ka seng ki nongrep jong ka jylla hi baroh kawei, ka Hill Farmer Union. Te ngi don ha kane ka Khasi Mandarin Farm. Te nga kwah ba i Bah in pynithuh bha ïa lade, te ngin ïa kylli beit direct na i. Te phin ïathuh ïa ka kyrteng jong phi bad ïa kane ka kyrteng jong kane ka farm sohñiamtra ka jong phi. Ngan ïathuh lyngkot ruh biang, ha? Biang. Nga dei u S D Lyngdoh, dei na ka shnong Sutnga, hapoh kane ka East Jaintia Hills District. Te ka dei kane ka ba nga ai kyrteng noh Khasi Mandarin Farm. To ïathuh khyndiat shaphang ka background jong phi, phi khynnah kumno, phi im kumno, phi trei haei. Mynshuwa nang khynnah kumta hi. Don ka por tharai masi, don pat ka por ba leit skul hi. And then ba nga la dep pule, nga trei noh hapoh forest. La dep pule ïa kane ka PUC. Hapoh Kiang Nangbah Jowai. Te hadien te nga khreh trei sorkar kum forester hapoh Special Forestry jong ka state government. Te dei por ba nga trei kumto, te 2011 ha kato ka por ba mih u dewïong. Ngi kwah trei dewïong, ba ngi trei dewïong pat, te hap resign na kam sorkar. Hynrei ba dang pang ha ban trei la poi kato ka jingkhang jong ka NGT. Ïa u dewïong phi. Da ka leit khang, namar kane ka jaka dei ka ma ju trei dewïong ba. Ka don ruh haduh 16 tylli ki ka ting kumto, boksa ka ting. Klim dewïong. Te ynda ka la khang hap sangeh noh. Ym don ïew, ym don hat suk. Te nga pyrshang sa kane ban thung. Thung hapoh shi snem, ar snem kumta la i beit u bha. Te thung pynbun noh. Te ïa ka jingthung sohñiamtra mynta la complete, nga la dep thung haduh kumba 19, 20,000 tynrai la dep. Te mynta pat ka la kamram ban thung ïa kine ki dieng de. Ban thung hapdeng jong kine ki soh. Namar une u jrong tang 15, 16 feet sohñiamtra. Haduh ba la kut heh. Hynrei ki dieng pat ki donkam na kito kiba kham jrong. Ba un long shade de. Phi i lada ym ïoh ka shade, te ym long ruh ban bha haduh katta. Donkam ïa ka shade. Kumba ïohi sha jaka rep sla sha ruh, lada kim thung bad ki dieng, ym bha ruh sla sha. Te kane ruh ka dei kajuh hi. Te kiwei kiwei ki jait jingthung ki soh kum napoh nabar state ruh nga la pyrshang ki ïadei ïa kane ka jaka jong ngi. Te ngi sngewthuh kawei ka dei ka jingkhang dewïong. Te hynrei ha kano rukom phi poi shane, phi ïoh mynsiem nangno ne kumno phi poi pyrkhat ban thung ïa kine ki diengsoh? Ngi sngewthuh kawei te dei ba khang noh uto u dewïong. Te hynrei kumno pat de kane ka idea, kane ka jingmut ka wan ha phi ban thung ïa kine ki diengsoh? Em ba i leh noh ei ka khyndew phi. Khyndew la ïohi ba kaba bha bad kaba rben kumto. Ka shu long ba ren lan beit. Don jingthung. Tynda thung te itynnad hi. Bad itynnad ruh kumta hi, bad ban ïoh bam ruh kumta. Okay. To phi ba la trei dewïong ne, bad ba kane ka jingthung ïa kine ki dieng sohñiamtra kumne. Te ha kane ka jingtrei kam jong phi, kano ka kam kaba kham sngewbang bha ïa mynta? Dewïong mo, kane ka jingthung dieng mo, sohñiamtra, bad kaei ka jingïohi jong phi ka jingïoh lada ngi ïanujor ha une u sohñiamtra bad u dewïong? Ynda hadien la heh la ki la soh lut baroh, te tharai tang kane. Tang kane ma? Tang kane. Dewïong ka jinglut ruh ka long kaba palat phi. Ym ïoh, ym dei shuh kum kito ki por mynshuwa. Ngi noh kynting tang kumba 15, 20 phut la ïoh dewïong, mynta hap tih da ki 300, 400 spah. Te ban ïoh dewïong ka investment ruh hangto ka long kaba jur. To ne pat la da heh, la heh. Ym don jinglut shuh, la duna. Dang lut mynta dang kham rit kumne, hap ai sboh, hap ai dawai khniang, kham lut ni. Hynrei ynda la heh te nga sem ba u soh amtra ym don jinglut shuh. Dei da ban ot phlang sien snem. Te peit ngi sngewthuh ki nongrep jong ngi to ki shait ïa ud bha te bad ka don ruh kane ka kyntien kaba ong kat nang rep nang serdep. Te hynrei nga kwah ïa phi ba phin batai kum uba la experience, nga lah ban ong kum u scientist ha ka liang ka rep ka riang. Te kumno ba phin thung, kumno ban sumar, bad ha kano rukom ba, namar nga sngewthuh ba phi haba phi thung phi leh experiment ruh hangne. Te khyndiat phi lah ban ïa sam ïa ita i jingmut sha ki para nongrep lada ki kwah ban thung ha kano rukom ba ban sumar, ha kano rukom ban thung, kiei ki rukom ban ïada, ha kano rukom, nga tip ba phi la don ka experience haba phi don kat kane ka farm. Nga bun phi ki paralok ba dang pyrshang nga i bud nud na. Ki pynlut ei tang ka pisa, kim tip rukom tih thliew. Namar haba u soh amtra u dang rit, dang don 1 phut 2 phut donkam kumba sumar khunlung ka. Hap tih ka khyndew kaba kham heh, namar ka khyndew jong ngi ka long kaba dam pit hangne. Hap thep wi kynja sboh ei ei. Hadien kata ruh ïa ber shi dawai siat dawai khniang kumto. Bad ai sboh ruh donkam ban ai kumta ar sien shi snem te dei ban ai hi. Namar tad ynda la heh te ym donkam shuh ïa kita kiei kiei ruh. La suk. Hapoh 8 snem jynjar. Te na ka experience ka jong phi haba ngi thung ine ki diengsoh ka lah kaba ngin leh da utu u nursery mo, ba ngin leh symbai ne ka lah ba ngi shu krap kumtu ne, bad phi lah batai khyndiat uwei ba kham ïoh nong lane jingmyntoi. Ba kham neh slem te u dei u tynrai mo. Te une ba krap, pat u krap u ih kloi phi u soh kloi. Dei ha por ba phi dang ap, dang pynheh pynsan ïa kito kiba da u symbai, da ki tynrai. Te dei ban thung noh uto u soh krap hi. Namar uto un soh haduh 8 snem 9 snem. Te une u soh krap bad la thung tang shi 3 snem 4 snem la soh. La ai nong lypa te uto. Kumba ap kyrngang ïa kine ki ba dang rit. Kumta. Tang ba ka sor ka jingneh ba haduh katno pat u lah ban im tharai. Em uto ba krap te phi. Uto ba krap ki don bun jait ki rukom krap mo. Uto ba shait leh da ka office da ki budding krap ki ong. Ki ba join uwei u diengsoh, uwei pat u soh amtra ki join kito. Kito kim da neh slem, hapoh 15 snem ki la kut. Te kine tang phi ai myntoi shiphang. Ha, ha, la ïoh kloi kan? Oh, la ïoh kloi. Katba dang ap ïa kito, tu la soh tu. Tu une ba shu leh da nursery pat un neh kham slem. Oh, phi une te kumba leh research kine ki briew. Office nga la lap mynta da ki khmat la jong hi. Ïa uba 200, 250 te nga la ïoh. Snem. Oh, 200, snem. Snem. Ha kine ki thaiñ Narwan, Sutong, Mawpala kine, Jalaphet, kine to neh haduh kumta. Ka don kawei na ki jingeh jong kine ki nongrep sha kiba bun ki jaka, ki ïa ud ba mynta u long u ïap noh te, u soh, u ïap noh u dieng, nangta u soh ruh um soh shuh. Phi don tharai kano kano ka jingsngewthuh na ka liang jong phi, namar wat ki officer ruh teng teng ki la ïa leit, ki la ïa pyrshang ban leh ki study. Kim ïa lap bha re. Shisien ba u la im hi u la soh beit. Mynta. Te tu por ba ong bym tu te ka shong ha jingsumar phi. Namar mynta nga i ba kane ka environment jong ngi, kane ka weather ka la jakhlia. Ha, ha. Te kine ki jem, so, khamtam sha ngi shane don kine ki cement factory. Don ki coke ruh mo. Te kito ki lah ban pynhap ïa to jingjakhlia. Te ban ïaleh kat kito ym don dawai don ei ei, dei tang chun. Nu chun ni, chun de. Phin da spray ïa uto. Uto lah ban sait ïa uto ka pngit kan. Uto ba bit ha u soh. Lah ban leh ïa uto, uto lah soh beit. Te khyndiat na ki shu buh ki ïa don ki paralok mo kiba nga tharai kin sa bun ki ban ïoh mynsiem na phi. Ha kaba ngi ïohi ba phi thung kat kane ka kper ka jong phi da ki spah akar. Te kaei ka message lane ka khubor kaba phi don ban ong na bynta ki? Lah ban dei mano mano ruh, lah ban dei kum ma phi nongtih dewïong ba pynkylla long nongrep lane lah ban dei mano mano kiba don kane ka jingïoh mynsiem lehse ban thung ïa kum kine ki jait. Na ka liang jong nga ïa kane ka jingthung kumne ngam kwah ba ngan long tang ma nga marwei. Nga kwah ba kiwei ruh kin leh ban itynnad ban peit ïa ki lum ki wah phi la syndon beit kumto te ym dei itynnad la. Te nga ju hikai ba ki ong hashwa ba phin thung ïakynduh bad nga. Namar nga tip la wat hapdeng jong ngi ki East Jaintia ruh kum chi thaiñ Narpuh la ka jong ka khyndew. Ma ngi pat hangne chi thaiñ Sutnga Khliehriat ngi ïoh la ka jong ka khyndew. Te la ngin ïa thung kumba thung shatei hangne ym long. Khyndiat nalor kine ki soh niamtra ngi i kiba bun hi ki dei ki soh niamtra. Phi don ei ei kiwei kiwei ki jait diengsoh kiba phi la thung bad ki im ne em? Oh, phi ki dieng local, kine ki local fruit jong ngi kiba don sha khlaw. La jan lut tharai, nga la phah tih na khlaw. Te nga la thung mynta ki la jan soh hi. Kum itu ki u shlong piat, na kum itu ki shlong saiñ. Hapoh Khasi pat ki ong kumno tu, u khamane ne kumno, ha. Dei re. Ki ong la ka jong kyrteng ba long dawai ruh. Sa ngi ong shlong saiñ. Shlong saiñ, ha? Te shibun na kitu, kum kitu ki dieng syrtleng, ki don kiwei kiwei pat kum nga kum klet kyrteng kita. Te bad kine ki nabar state ruh la don hi. Kum u soh ïu. Kum u drakon ruh mynta nga la phah thung mynta. Ma la chem ba don ki paralok ba thung. U mih bha shane jaka. Drakon fruit. Oh, bad utu jamon ruh. Jamon. Ba rem dor bha, ba don shapoh ri India jong ngi shatei. Te hangne ruh la pyrshang, nga la thung kumba 565. Te wat utu la ba kedo ruh, te ma nga pyni phi. Ha, ha. Utu la sdang thung mynta. Okay. Kumto paralok ngi sngewtynnat ba ngi la ïoh ïa ki jingai jingmut na i, ngi la ïoh ïa ki, mo, ki symboh jingmut jingpyrkhat, nga ngeit skhem ba kane kan dei kawei na ki khubor kaban ai mynsiem ïa ki para nongrep, namar kum u president jong ka seng nga don shisha kata ka jingangnud ba la kumno kumno ngi kum ki nongrep ngi dei ban im ha ka kumta hi ha ka livelihood, ha ka ïoh ka kot, haba kiba bun ha ka jylla ka jong ngi ki dei hi ki nongrep. Te nga ngeit skhem ba nangne shakhmat nga kyntu ruh ïa kiwei kiwei ruh ba kin ïasam ïa kane ba ki ong ka ban ïasam lem ïa ka jingtip sha kiwei pat ki para nongrep, la ka long ha ka kam rieh syiar, la ka long ha ka ri dohkha, la long ha ka thung jingthung, la ka long ha u shynrai, la kino kino ki bynta. Te nga ngeit skhem kane kan long ka nuksa, te kumba la ma i ruh i kloi ban ïarap, lada ki don kino kino phi lah ban contact ïa i. Kane ka jaka ka dei kane hajan Sutnga dei. Ha, hajan khap Sutnga, khap Narwan. Khap Sutnga, khap Narwan. Te ngeit skhem ba kane kan long kawei na ki jingai mynsiem. Bad namta kiwei kiwei ruh ki don bun kiwei kiwei ki project, hynrei ïa mynta hi ngi ïakren na mynta une u soh niamtra, te nga ngeit skhem phin ïa ïoh mynsiem, bad ngeit skhem ba phi ruh kumba phi la long ka nuksa kum uwei na ki nongkhaïi dewïong ban ka la long uta u nongrep. Ka dei kaei kaei ka khubor kaba sngewtynnat. Te khublei shibun, te ngin sa nang ïakynduh, khublei shibun.